Kaseng United New Trip Movement Khliehmawlieh Unit kala Dawa nakatanat MECL bahkan care Sainar no kloy katbala ya transformer ubadan hapo ksnong Khliehmawlieh West Kasil District namar lalap bayo te transformer la penyang hapdeng jong kasurong klam kinu kijing care ban yadai ki pajba na kinu kijing mensaw kane kijing le jong katanat MECL kala bo jong mai ki nongshong snong kumjuru ki kena school bat lada katanat boarding kamshim kia lese kan wanra panban ke jingjia bas ngosi akanu kono kopor kumta kaseng UHM Khliehmawlieh unit apo ke jinglam jung presiden uba Karlin Lingkoi ba general secretary ba Emmanuel Khardeusaw kilong bahalor kene kebenta shen kin salej ban yakendo iki officer katanat boarding bandawa ke jingker Sainar bakirke kenang bakan wanra jing sngan ki pajba kumju iki khon sinong khon thau kane ka transformer kepada halander jongi kadon jingma iki khon sinong khon thau khamtam me ki hap ki baren kadon mar kadon jingma ki khna khunung ala ki wan ele kai ki wan e ne mo namar ki khna awa ki ele kai ne kapoi kabol ke ne kumut kala banora ke jing mensaw ki tang ke jing mensaw le kala banora ke jing susi yano te habaya leber kane ka phang ngina kaliang jong ka sang in lej bane kendo ber ki bor ki bahalar man pha fencing no e kane